Keseng samla Shillong Pahamsyiem harengkat kajing terilang bat ke Shillong Institute Nongpo mentakasngi kalau pelong ya kajing ai khusnam Academic Awards Felicitation ya kisamla puli ki bawan syakmat haka HSSLC bat SSLC examination. Hakani kesngi lapli patba ya kata masa Pahamsyiem Winterfest arjar arpoi arjar arpuar. Hakini kesngi ladon lang da usamla Ferdinand Karkamni Presiden KSU North Kasihas District Kumukongsan usamla rangba Marcus Martin Presiden HNYF Northern Region kum usembut kongsan usamla San Kupar Singkli Managing Director Shillong Institute Nongpo kinongelam jong keseng samla Shillong Pahamsyiem kiri rangba jong Shillong Pahamsyiem kilong kemi kilong kepa ki khynnah pule bat ki kemi ki kepa jong kita ki khynnah. Hakate kesngi na kaliang kaseng KSU bat ka HNYF kala nok sinyang da kesong pisa sya kaseng samla Shillong Pahamsyiem kum kedak kejing snok ketilang ya kate keseng samla. Kum ke samla la da fil sisien le sa sisien. Ha kejing em ni hapan long kum ketu jing itu kana ukha. Wan le er kat sabawan kat er no bet sata. Di kadon kapor ha kedi kesnam katu selamat kejing e Lai pendem hakan ni kesin ke baar yang biang saya sien le sitom batin pas bat na penta itu ki pas pat tang kani ka wei ke kwa ban sat naka ke cingkran umelung sesatham buong ki jer ki plang dan step ki pernai ngaru nai jelang ngan liwat molenai tang ba ki hap wan pai Mdei boong jer ki plang dan step ki pernai ngaru nai jelang ngaliwat malonai bat ngan satu setai. De kum ki samna haba pilapas, la pule Shillong, pi pule sakino kino ki caka ba pi pule. Anda ba pila det ki kacing pule, wan pai biang. Wan ra e kata kacing mentoi, kacing nang kacing start ka jong pi, hala ka jong ka Shillong, hala ka jong ka imlang ka salang, ka district hi borok ka wei hi don kam ye pi. Na lang ka Shillong jong ka seng samla Shillong ki ai ya pi kani ka awat kalong pan kentu pan ai mensim ya pi pat ya kiwi ru banginang tre sitom susu ya ka ba nginang kentiu lem ya kiwi kadai ki kajing ai awat ya pi kalong pi sngo ba kajing ai awat namar ba pina ma pi han rei ngatrai i samla mar ban yang itep ha kajing ai awat ya pi kalong pan ai mensim ki di bafil nang bi tre sitom kadai kajing sedak Ini ban tur syafran manelale bablong syai kita ki kun semla ki bapau hai babun kiliang ha babun punta wat pen kod ilade tang ha kecing hak tang ha kene ka certificate ka ba filayo ha tu shem ye kene gelak kelenti kum ka syarakat ka ba syai ba ka ai ba jing tebe ya kecing im kujung pi ba be ya ka jingdum ano ipi kajing pule kadai kata Muslim jo kajing tip kajing nang benora yang roi kepar benora yang katakan development badan pendevelop yang kajing im wei hagat Shillong bat ha kadong bat athan kujugi timpong ki ko IP tang ta kajing nang kajing start kata boro ubreu start mono bala benlen kamut ngidon kalak na kiliang mikpa bat kay ngisiu kiliang ki kamdai ka spa apo ri tang kajing sup kajing start kajing pi Tadau ngai thu ipi habangi kren sibun bagi persya ya kita ki officer IAS officer IFS officer IPS officer ki bon nabar jung jilla hendrei ngai thu ipi kalau dei ka por jungi kita revolution juki youth bangin revolution jungi kalong namenta education kamot ki khynnah jungi kamdei su man Shillong tang kita ki officer lane ki LD lane bikin Shillong kita ki engineer hendrei dei ban late man attempt UPS exam kaba kanlong sibenta bangin yo no ya ka Meghalaya kada bangin lak no nak asam Meghalaya kada kamut bangin don hi ki du start ki jong ke nuksa ke bolong kum kamizuram ka don ki IAS officer ki IPS officer ki jong kim ju don kamsu ya ki officer ki benabar jong ka jela ba juki iti nuksa ka ko bodong namar habangi pet ya ka district ki jongi ar fundai sedam menta ni dam tuna ki officer ki badon hangte ki department ki bapher Lada ki dunar ki officer ko department di bapher ngatrai wat mengi banlait pen kundu ya kirong ye hadu kata bangin sothu ya ka jing trai ka jing sothu ka jing long jing man jong ka jaka ka jungi
Mapi pinlom kata ke revolution pinmi nang ne pin pendek di pule bapher buat pin serve lu ya kari ke beit ke jungi buat ke district ke beit ke jungi